Ongi Paidbah ba nga Iaki hado data. Kani ketika kentian jong sister Helen Albisuri MCJ ha kejingakren ha phone bat iwe na sister MCJ haba shabin klat no na kani kesla perthei. Dei ngala ban ong ba kani ka reunion sister kedi ka riu khoj ha kani kesla perthei ka ba kala ai Shakri ban Syak sitom ya kejing jong na do na ri Spain ban wan ha kani kisnong kata ka kamino mau blong ka ba hap ha ka mau it parish. Mentaka singi yang ha kani jeka kaba la ai kerteng hi di sister Helen ya kani kisnong kamino mau blang ba ka parishu mentaka sing ka pelong ya ka Eucharistic procession mat kumjur ban play kerpang uni mod jong kani ko rikho kani sla putei kabla ai Shakri ba kani ki jakaru kadai bala thiet kerpang da ka jingi jong ka hi kabla long ka sinong ba pura mata aling ya phai shakani ka khana Lightly kisnem la de banyan ka jingklat no Sister Helen Albisuri MCJ hendai ki Paidbah ka sinong Maued West Castles District kimpala ban Klet ya ka kam bat kerteng ba Ieid Sister Helen kabala pelong yaki bantai kerpang do Motdur ni statue kani ka riu kraw ka ba pau shisha ga jing Ieid jau blai lingba ki kam Shakri yu Briew ka jingte yu ni Motdur ka longru shibenta ga jing kamau Ieid ya ka singklat ka Sister Helen kebakilayo banle buram kerpang ha kalaitrik banai balai arhajar arpsau ha kamino mau blang mau Ieid parish kebadiru kasnong kebelaseng bat thiet ya ka jaka da ka Sister Helen kerpang na gabenta uduk usuk hagni kasingi lasdang ya ka jingrakhi da ka jingkhap yo ribbon da iwe na ki sister ka sang MCJ bat ka jingkerku kerpang do Bishop Kanongstoin Diocese u Bishop Wilbert Marwin haringkat ka jingsanan lang u Father Wilfred Kharpuri parish priest bat kiwe kilingdo soblei ki reunion sister ke MCJ u ba Kenneth Chadap u perlok bayajan bat Ieid ba ya ka Sister Helen nangta kinong shakhot sngobha kinong ilam balang ba kentop yu ba Andreas Rentong babu Richard Lingdo bat kipai dongej babon ki belawan ban shimenta da kejing Shedham lapan bot da kamas bakhoj do Bishop Wilbert bakren shapang kiso umse makhoj balapan kemauru ba kejing start dei usok banikong umse makhoj bat habangi tip yu blai hangta wan kejing start ke basisha bat pura ulapan kemauru ba kanong rem kejing imjungi kedai bunyajan bat ublai bat barok kenyat kat kum kesandur jungu nangta ban sumar ya ki hukum ublai tai kata kita ke jing ai chong man sem makhoi na ka banta chong phi ki sam la bi te ka bani kong nan sukan ong banga ke jing ai chong man sem makhoi ani kong ka dei ka jing start habang itip yo ublai ngilong ki basta ko henben ko parabi Hakamas bakhoj Bishop Wilbert la yo ru ban ai ya ka sacrament jing paskem ya ki hispa saphongot ki kon samla shenrang bat kenthei haringkat ki jingerap lang Father Wilfred ha kano phai singi la plong ya ka procession Eucharist balai shimenta shirhem de ki pai dungej banjaj ringkat Bishop Wilbert ubla senran ya ka Eucharist Hadin ka procession uba Kenneth Chadap ula sam ka krin blai halor ka phang ukpu baim ni ka sacrament habasdang ka jingkren ula porto yiki kamrat ba ka Sister Helen bashimru yaka kum ka kmi bau Ieid bat sa satang ka jingkan mau yaka kerteng ba Ieid jangka kabla pelong ru yu ban senyang da ka jing Ieid ha ka ban penlut ya ka jing shna yo ni Motdur ni statue ka Sister Helen la kenturu gi pai dungej ban sumar bat ban yai duai khnang bakinyok priang ye gajingai ei ha ka sinong ka thau Tuwang kilek kot ya kilingdo jom ka balang Katolik manta hi ka sni pen baptis no yanga la pen baptis yu bat baro khot ki bahayin hasam ju kilalong
lapan baptis at balang Katolik. Day ngadu ng ta nga kumukonswet nga dahon yaladi bangalong Katolik. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Hadian kejingkran jong ba Kenneth u Bishop Wilbord uladam banduai hak sakramen nagabenta ki pait unget bat shibun kejing tmu nagabenta kejing suk ha perthai barok kawai bat ki yang kisam Kristan khamtam ki pait unget ke mau parish bat ka shnong bat ulapun kot ru da kabara ya ka sakramen ban kurku ya barok. Kindiat nginya Paidin halor i Sister Helen Albisuri, Missionary of Christ Jesus. Lakhai i haka alpupratarik benai baar usnam kat kendai spa lai pulai. Haka nong ba was country loyala Spain. Lokpa u Dennis Albisuri bat ka kemi ka Elena Agurigbi. Kelawan banyu kejat ni sedang menteri hamau eit haus nem kat kendai spa kendai pulai. Harin kat kijing babon. Kamtam hakitu gipor ke jingpang malaria ke jurbha hendai da ke jingdon jengka kelak long ke jingkerku ya ki Paidbah dei maka ke belai ke jing semar la shai ni dum ha kanu ko por ka pediang bet nangta kerpang ru ya ki long kemi ba armet ber ki krulung ke belak pelong bawat na sabar snong ki wan knang ban pha semar ha isisa Helen wan ha pedeng ke jingjot rathai ka surok Isisa Helen laklat no haka arpunyo terik benai kelalin kot usnam arjar arpuway haka rispin. Kadba kadang let ban kemi ya lagi bayang basem nadu usnam arjar kat kendai. Henry nakadaw ka klam COVID-19. Kam yolat setia wan pai shamawet. Bat klat no sendan shalashnong. Bat tang nagijing sa unut ya kina mawet kaba ka Ieid kerpang. Ngin sawanra kampanya ya kajing imjengi haka dur jangka dokumentari film haki kindat benai banwan.